Hello, good morning, good morning, good morning. Ah, meda singa ko kren kindiat ken sod. Shapang. Bat nga laju kren. Kidon kibriru ken sangya nga. Sorry. Kidon kibriru bangya nga namal ba. Nga laju kren man ko pos pang kini ki tamasa bahe kum cherry blossom. Bat nga kren sa sisin. Okay. Menha kani dang shen. Saya si benai menta kami itu ka RTI findings lani response lani reply kabag kibriu na ka Meghalin age limited kipa show RTI activist mah ba Napoleon mau penyang dia katu longkam da sai bahangan haban pulilot ya katu ka RTI berkowai tama ka jingpao lang to ka deba kat kumbaga ka confess ka pin ka mal ka deba manuslam mencemsam sanklur ki ai shaka cherry blossom ka budget ka ba total budget ka dei spoklur now ngidiban kemang ba kata namba sanklur baka ai ka sarkar mo officially kata dek wai the sanklur tangbang ngitip tikinaru pada dai ba deki spa deki hajar ngot ki breu ki batre po ka sarkar ki yo ticket free katang itip mdan uwe ro bathet kamau nam kini gibreu ki beshi chu post hapo Instagram hapo WhatsApp ki ong hapo Facebook ki ong don tiket cherry blossom ngandi kata pitip gitu bon ni gitu ki boyo free but shame on you ba pdf yang sigwi gibreu hakador ko bahe pdf dia at most the same price or you just give it for free sa beli bilang gumne kata orang amstona tama bone gitu kibreu kidei kibayo free ticket now kemau ha larangi ken let's say arhajar lai hajar li ticket ro nga tip ka kham he banya kata teman langi ken tang arhajar lai hajar li ticket ro de kala poi di klur larangi sem kat kum kador ko bagi di menta gitu ticket kata ka san klur ka baka ai ka ml hato ka kentup lang ya kani ka bai ticket ha ne kum no ngam sto nama kani kam pau sai ta I ka don ka ka financial engineering ka bak kharau ba sa din sa lindat mo pidin kama kata arta pila ba nong nga pilong afna so what who cares who cares namar ba ngang squat man something right kabiang kata I have no problems with that nga tip na ba lara ngarung adon haka let's say haka nunu ka benta ka bang ngayo lat ban something right ko aban relax ko aban escape ngangan like tama you see I have a big problem here because kini ki pisah bangi the kini ki festival kani ka festival he ngam again ngam persai ki festival baren ni the kini ki festival ki bahaya ki commercial operation okay kidi ki bapia ban seo kidi business ka sarkar ka the pisah ki business ka way ka business actually menta nang kran ba ka way ka business ka thelu kani ka pisa hato kani ka kini ki klur manus nam ba ka the hato ngimla saban power can we build a factory a business of some industry that can allow people to be employed kani kan ka problem I don't have a problem but kibreu ki ba ko ban enjoy ya ka tamasa ban wai ban siat ban put ban tem no problem. I don't have a problem with that. I love it. But I have to think about the future. Okay, kumu way ni ki leader nga hapan perkhat ka future jong pi. Okay, nga hapan perkhat ka future jong pi. Lada ni pendon kami ni ka lak ka klur. But ni the tang shi ki kam ki ba could not tang halian si singi arsingi. That is not future building. We have to think structurally about investments ki belong strategic ni aban tab bangi laban income ni laban wan rat revenue sha ka state ru kum malong menta ngimtip ra ka no kata ka revenue ru baka wan rat sha ka state it never been clear okay ni ong hanana ka GST doesn't mean anything there are many other ways that can be directly monitoring this te ka jing beria jong kani ka jing tam le tamasa long haki ken ki pen ka jing bam shai kini ki ki ba pen khuslai bhai nga bale banga nga kren chi kren met persai kini ki jing alang namal ba yes go there enjoy yourself for 2-3 hours but remember your future is long bro
ka future jong pi kerang jrong ba pi hab ban don bentalang ban nga pi hab ban wan lang ban nga pi di ban so tho ba ke bang kran mentari ka dina beta jong pi ngam kwa ya pi ba pi niam hadian nama ki don gi breu ki banum yam sireta hadian balakot kan ke event pi pin yam pi la ban ong ba okay hakajing mo kajing bangam kwa ban perkhat ya ka jingem jonga menta ngapai no skini an di kinian kian an chat sport ban an klet sport ka biang kata tama kemau de ba penomla ban escape penomla ban pen niki problem ki badi real problems. I've met so many of you who have real problems. I have real problems and ngadom ngasan hapa ngai iba long mdan basngap ingi but kisukwa taman pembuat ingi si por kibun gibreu de kini thukana si asum hagane oh you know haga cherry blossom don't will try jaka uba yo lum parking lailak saulak si met nei pinyo kum kata hapo arsingi ula kamai ndulak tang budan jaka. That is exactly my point. Ubreu badan jaka umdinga ubreu simen udan bokken nga mlaban perkat nang ya ubreu simen nga perkat ye ki babon nga mlaban perkat ye itu kumgiong ki parang ki peanuts ka bapin sam si ki babon but katu kan engot kin kori ka pisa. I don't like it. I cannot accept it. Nga ngadu socialist nga mlaban pediang ya kata nga kwa bangini kibon ki model ki festival ngilai ki don ki festival ki bami ki ha ka babun ki yo lang hoi tu ba penyat yang kong ning sha pu yo kambon kinian tama ngiru ngim duna okay Henry hakini ki festival kum ka cer basum ka belong so complicated hakarukom ken hakarukom allocate hakarukom structure ya ka finance ka why should I support it como u citizen uba perkhat ya ka future jongki samla. Why should I support it? Again, nangakran pang future in samla. I don't care. I really don't care. Ngamlong kum kini ki mail karen, kini ki khasi mail karen ki besu. Oh, kamlong rak nai kan mal ba. Oh, ka kata ya karan karam ka jinglong kasai ka jinglong kristan. I don't care about that. I'm not talking about that. I'm not trying to be moralistic. I'm kwa ban sneng pi. Tang ba ngakwa bangin perkhat ba. But lada ki don ki no ki jingya lang ki jing dawa so bha kersanang because you have to right to know pi don kamantem okay te tangga ta hinga don man ong menta tama I kini ki de kimde ki basuk ban su tho tang na bar ni ha ban ti jelio bat nga karmen baki press rungi so bha sa ti kinyan nai ngop lang to kiton katukan ngut parlong asi ong ni ha ban ti jelio ni ha ban muat benya ni ha ban FIR ni ha ban sorry RTI ni ha ban maybe PIL I don't know tama ngate nga khuslai but ngamde ubre ubo susah ban penyat ha kajing songshet ha kajing mo khluñ nga ban long jai nga ban pet kat baki khluñ te kita gi jik mai chuma sa comment sa share ni video please